kadai resmi kajong para jonga chiyim shisamni lech khanmi ba kabadon hasora banla celebrate ya kadai resmi berkah jong Baik ini meja ni iba, semuanya iba. Baik, ya tangiong belajar jadi cerita. Ini kadai resmi bakmen chiyim shisam ni long gibadon bok ban yo ya ka sunbenen ka barang ba shitsmi kajing otki kalong ka ba isyong kun ba isyong shit ha ngidap da kajing men ba jingyer ki sudah kat nu kalong kajing kemen ban yo lek men lang kumni shiyim shisam hakani smi ringkat kajing tenat kasun beneng bat kamar yang barok saudong ngimla klem daya syat hakani kasmi kajing itenat ki saudong saukun jong kani kajaka ka kring yangi banlek ka saudong kani kajaka pet kat nu kajing itiang batap taki jingjerngam hakani kapau pet kini ki mausian ki bathia alangai klem jing i puslai nangta ngiyat kai kham shikmat ban shong thai hakini ki mau shong thai ki balashna saudong halo jong mausi Maria Rum ha ini ibenta jong kani kajaka niyo ngong ya kajing sawa jong kiwa bat iksha kabara ya kajing ngo jong shaka way pak kaperthai cengai naso nimla sem dale jungo ajan jong kani iksha
ngimla kelemdayeng shipang ban shondol ha ini ibenta jong kajaka. Sipon ngiyat kai pen pengat hatrai kidim se bilan kiba jerngam kiba ker tawel ya kani kajaka. Haba pek laki kena bakia kemen ya smobha bakia le kai ka kring yang ibalarang ba syaka menno laka jina kena. Kum ki kena rin ngile kai haduk ba lajhi lut ka jansem baro. Ka hakani kawa kalong ka bakhut clear ka bapen ngau pengat ya ka met ka phat jongi wat tang ban su pendai ikijat ro. Kat nu ka jing imuja yaki kena ibayangam bat yale kai ngimla klem da persyang ban yat kai ban yu kum ki kena hakani kawa. Ka jing khot clear jong ka ka penbor yanga ban ngam ban nek kai ka wat langi hap ban ngam da ka jansen nama bangi layat keleng keni kajaka kamet kaphat kala shit pup bat ka penbor yangi ban ngam hakani kawa wat lada ngi hap ngam da ka jansen dan iweiru nani bala ban syupit kai klem dangam ban syong sentut kai haki mausiang ibasya ya ka bantul klem jikurwa.
pej kat no ka jing itiang jong kani kaksha ki basmo clear ki kenti arsut manol ki mausiang wat la ka long kaksha ka bom da kanjang hinrei ka don na ka jing itunan haba pej ya ka batud arsut chatbia kat bak we gidang bun kam haka shondong mangapan ngamla klem datul ban chungok kai sajan kani kaksha kajing itunat bajengam ki saudong saupun hakani ka jaka ka penja thaj ya ka met ka phat bar ka pentengen ya ka mensim jungi omla banlen baka ri khasi jungi ka dei shisha ka bala kerku dauble